Te hakane kapor ke bamtang wan lambiang spi ke jinga thu khana syapang kini ki muslim bat kini ki kristan bat ngala pensangi la slam ha ye kene ka benta bat hadu kapat ka bapra ngala wan lam syapi kinong kershan ki ije ki jonga hadu ka ba u jacob ula lej ye ban ri tengan ye ban pet na la ujong u henmen ujong u uta u dei u iso syaka ying ke jong u kinyi jong ka kemi ke jong u uta u dei u laban bat la ong ke ei ka bala jai u Jacob hadin ru la lej ke ban syong ke ban ri tengan ka ka ying ke jung ulaban ulia poi khano bat ka khun ke jung ulaban kata ka de ka Rachel bat la ong une u iso pan kat ba udang be thong yelo upara u jung u Jacob bat ula yo i yekine kinong kanan ki ba bun bha ki brio ki ba bha brio henrei ka de ka wei ka tanrai ka ba ukpa u jung u Isak kwa baki kun ki jong u bakin sim tengah na kinong kanan bat laong une u isopan ula kentat ya kata bat ula lej ya ban sim tengah no ya ka kun ke jong u Ishmael u balong u kun u ban ningkong u jong u Abraham bat ula lej ya ban sim tengah ya ka Hamalat ka balong ka kun ke jong u Ishmael bat long une u iso hadin ba ula sim tengah ya ka kun ke jong u Ishmael ula lej ya ka ban syong ya ka ban sa ha kata ka ri Edom kanai ka de kata ka ri Edom ka de ka wei ka ri ka balong sau kerang kumba une u iso hi ha ka por ka bala kha yu uan ha ka dur jong ka jing sau betu bat la ai kerteng ru ya ka ne ka jaka ta ka ri Edom bat la ong ru ka dei ka tenrai ka bu une u iso ulej ya ka ban syong ya ka ban sa hakane ka ri Edom bat long Jacoban hadin bu ulami no na ka ying ka jung lapan kat badang ya kisni ke por u play ulan ng kerku shushu ya ka long ying ka long sem ka jung Jacob na kerpat pi iwei na da pi kwa ban tip bha ya ka story pule na ka kitab Genesis terter kin shem ki jing ya lenti jong kini ki armut ki khun ki jong Isak te hakane ka por ka bamta ngan penkun no shwa hang ne bat ni sadang ya peteng pat ikani ka story na kuwi ka por shkawai pat te hakane ka por ka bamta tang kini ki kentin ke bakhandiat khublei shubun